Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kubli pi baro ngi priang songo bhai pi shaka channel Bakongsan Hima bat mangai Christine Sun nganwan ra shapi ki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Ke election commission kari India kalapan benaya ke election shaka yung darbar thawan ha Meghalaya Nagaland bat Tripura hagaba ka jing thap vote hapo ka jilla kanong ha ka arpunyo tarik urampang katbaya ka jingnyo vote kanong ha ka artarik ulaber. Yagania lapan benado Chief Election Commissioner Rajiv Kumar haga jingi kendo bat kilat pathai Khubor haga singi balang Jong Taïew ha New Delhi. Kita rekat kum ka jingpen benada ke ECI haga bayade ba ka election jang mentau snem kilong kumni harum. Ban thep kerteng kande ha ka lai phuwei tarik u kalaling kot hadu hinyo tarik urampang ban pet benia ayagi kot kisla kande ha ka phra tarik urampang ka tarik khadu ban weng kerteng kande ha ka shipho tarik urampang ka jing thap vote kande ha ka arphinyo tarik urampang ka jingnyo yaki vote kalong ha ka ar tarik ulaber ka ECI kalapan banaru bakidon hadu arphuwei pan henriu iwei lak ngot kinok thap vote ha ka ba shipho pan khandai ar lak ngot kidei ki kanthai bat shipho pan henriu phra lak ngot kidei ki shenrang hinyo hajar saus pa hinyo pu phra ngot ki baduna dkhot men bar ki bala ban thap vote na yeng phra phuwei hajar saus pa sa phulai ngot ki ba khat phra hadu khat khandai snem karta Arpu ar hajar henrius pa san pu prangut ki bala prapho snem shaneng bat ki bala man thap vote na yeng kindan lai hajar saus pa prapu artali ki jaka thap vote Chief Electoral Officer ka jilla Meghalaya uba FR Kharkongor ulayathu bakidon komba lai phu sautali ki constituency habaro howe ka jilla ki badan kam man petngor bat perkhing bha namar layo priang ya ka kaipot bakini ki lai phu sautali ki constituency ki de ki bajor bha ka jingpandan kam pisa ha gani ka election sha ka yung darbar thau an ka jilla ha ka ba ka jing thap vote kanlong ha ka ar phunyo tarik urampang ar hajar ar phulai Habakran shikilat pathai Khubor manha ka janmi at ka khatpra tarik ukalaling kot ar hajar ar phulai u CEO ba Kharkongor ulayathu bagidon kumba news pa saupu nyotli ki jaka thap vote ki badon jingma ba lai spa khandai pukhandai tli ki jaka thap vote ki ba khamjur shu ka jingma tangba kani kala bandan jingkala kat kum ka jinglong jingman kat banang ya kisngi ke election commission kala batha ru ban perkheng bhai ka jingpandan kampisa hagaban bu ki nongpet perman ba nongpet ngor la ne observer ki ba kan thop ki general observer ki ba pet ngor kolum ka jinglong jingman ki expenditure observer ki ba pet ngor ka jingpanlut pensam ba ki police observer ki ba pet ya ka rukom pahara hagani ka election u CEO ulaya thuru ba anbu ki pulet pahara hadu shispa ar pho pertan ki Central Armed Police Force na ka banta ka jingpanlong ya ka election ka BJP ha Meghalaya kala pendap ya ka jinglum jingtep ka babnya lane survey haringkat ka jingai jingkhen ha ka bala pharu ya ka kaipot sha ka BJP sengkmi ha Delhi ka bala batai ki kaipot ki penpau ba ka BJP kan job ha ki shipho tali hado ka santali ki constituency ha ka ni ka election MLA ar hajar ar phulai u president ka BJP Meghalaya uba Ernest Mauri ulaithu ba ki constituency ki badan jingkermen bha banjam Kidei ki constituency ki bahab hanong ba Shillong ki constituency ki bahab Hatura Badja ka Rithor Hagaro Hills bat kattu kat ni Harilum Jantia ulai thu ru ba ka jingya khon ya ka ni ka election ar hajar ar phulai kelas dang da ka jing penrung kerteng ye ki nong song snong banlong gid khot ka BJP ha ka ba ki kot kumba shilak ngot tang ha pedeng ki khindiat sngi da ka ba shu ai miskol bat ki wei ki rukom penrung kerteng ki samla jo ka mau kan ro constituency ki lapan pau ya ka jing sngo si namaru MLA ka than uba bante dor lingdo uba deiru menteri ka tanat kamrep jong ka sarkar jilla ulalet bu mau nong rem bante ya ka jongsha CHC bathinraj PHC henrei kini baro ar hadu menta kimpat sedang bantre namarwat umau nong rem balap liru kim shimla lapshu habaya kran bekilat pathai Khubor Shillong uba Emerald Surong haringkat ka kenhon ulai thu hadian balabu umau nong rem hadu menta umpat yu idak AA wat shimo kiu bantre ya kite hi jaka sumar
Kumta banlap ya ka jing shisha kila lej banwat jing tip ling ba ka right to information na ka tanat ka kwat ka kya jo ka sarkar jilla ha ka ba kila lap bala shubo yu mau nong rem henrei ka kam pa sedang na bar bam pa don pisah nang ta urai thu bau MLA ka than uba bante dor ling do ulalet ban bu mau nong rem ban kan tiu kerdan no ya ka Jong sha PHC sha ka CHC ka de ha ka lai phau tarik unai lur arajar ar puar kat baya ka thanroj sub center shaka PHC labu mau nong rem ha ka khatwei tarik urisau arajar ar puar Khubor pulit jongkari boy district hadien ka jingyo jingtem bar ka jingbu dien ka batikna kila yo ban kem no ya arngot kinong shalan be a ni udrok na ka wei ka jilla shaka wei pan ha ka jingpan upstrip ka bala panlong ha ka miet jong ka khat khandai tarik ukala lingkot arajar ar pulai kumbala yo lum jingtep na Khubor pulit lai thu ba ya kitai ki arngot kisnar shalan drop bi an ki balawan da ka kali ka badan yu number ML not san n R not R lai la yo ban kem no ha ka por san beje jan miet ha bernihan kat ba kidang thmu ban pen poy yo drop na ka jilla Manipur Sha Meghalaya lingba ka jilla Assam ha ka jing talasi ya ka te ka kali na ka liang Khubor pulit kila yo ban kurup kumba ar photeli ki sunduk sabon bala thep you drop heroin ba shong dor kumba shi pon ar klur tingka bad ha ka jing khmi pnya jong ki pulet lingba ki tiar kitar la pau ba ude drop heroin halor kani ka jingja na ka liang Khubor pulet kila kyam no ye ki te ki arngot kisnar khai drop kibla tep kerteng kom ke Abigail Vanpari Vanchong na Nongrem Hills Shillong bad urin tu Chansham Saikya na Chencholoy Bunde Road Malat West Mumbai jong ka jilla Maharashtra bala thep mokot duma ye ki Hanongpo police station kat kum gi kandon an jong ka narcotics drugs and psychotropic substance bad ka jing toket halor kani ka jingja kadang ya chakaman uwe ni ki nong yalam barang ba bad ubala don bentaru banseng ye ki United Democratic Party uba bindu M lanong ula ben bana ba on penwandor thamai pad ya ka UDP hadin ka election badia menta on ya khun na nongkrem constituency ha kani ka election khlam de ya kani ya ka shap jong ka bom namar undon be ha ka UDP ha ka ba on pentali biang ya ka seng andala dep ka election uba bindu kum unong yalam ka UDP ubala long tengru sembut menteri rangba ka jilla bar ulam phang barem ka yungdor bar thawan ka jilla ulaong baka kanhun ka bama udan bar un ya khun ka dehi ka tanat tanrai jong ka UDP uba bindu la penshai ba amde ma u ba phet na ka UDP hanrei ka de jingsha kan ta jong u ha ki bakam nong yalam yala dia uba bindu la nong ula ther ting e ki bakam kum kinong yalam ka UDP baru lai tho lupa bakin dan kita kinong yalam arngot ni laingot ki ban sarem no ha kani ke election namar kila le ben bat pendu tiket ya u warla ude we ni kinong seng ya ka UDP da ka ba kila le ki kam ban kendat ya u na ka UDP uba bendu la ongru ba watla kita ki bakam kide kinong yalam ka UDP kila ko ban job hadu lai phongot ki MLA ha gani ka election hanrei ha ka jinglap jong u takshi phongot ru ka e bakin jom kom taw ni nong yalam barang ba ka UDP ula ong ba ka jing ong ban job hadu lai phongot ka de tang ka jing phos niu kuncha ha ka wei pat ka liang uba bendu la ong ba watla kita ki he spa kimi banya khon na nongkrem constituency ha kani ka election henry ki pat ba ka nongkrem kimbiet namar ba ki bakwa pisa nongkrem ki dei hi tang ka tu ka ningot ki ba he spa ong ban kan thop lang ki pat ba bapli baduk barang di uba bendu lai thu ru ka don ka wei ka sien ha kini ki khandiat banai bau MLA ka NPP na mauhati uda sakhyat lamare usam pisa ha ka wei ga jaka ka bahap nongkrem constituency khlem red klam salia wat hajan jong ki pulen hadir ga jing e no kam na ga jing long no mi khmat ki sawngot ki MLA barim ha ka sngi balang kilapnya so no shaka United Democratic Party haring kat ga jing sanran lang ki nong krishan jong ki ha ga jing yalang ka balalong ha ka slem trei kam ka seng ha shalong u president barang ba ka seng ba met ba ling do ula pdiang buram mi ki te sawngot bakan thop yo MLA ba sha sospan ha ka congress uba meral bonds em na nongpo constituency MLA ka Trinamool Congress ba Shetlang Pali na Sutanga Saipong constituency MLA ka HSPDP bat menteri sarkar ba ranik ton lingdo tongkhar na Maukarwat constituency bat MLA klam seng na nongkrem uba lambor malnyang
Hakawe kaliang kaseng kasapriang buram ru yo nong mi kmat madam kamaulai uba proses di sau kami ubala I no kam hadin uba sau kami ula IT ru ya kashiti ban penya so no shaka UDP kumjo ban ya kun na kaseng hakani ka election banwan haga jo kapor u president ula pan banai ki kerteng jong kite ki sanmut ki MLA barim kom ki kertong kaseng na ka benta ka election banwan tira kitu ki khubor paralok nilapoi shaka bakun kadahdu bangin na siyam yang na siyam tayo haga jo kasngi kublay shibuan